Shubor na kaslem jong unongsan hima. Kajing penyat bian ya ke company Rapido klaim kajing COAA ya ke sarkar kalak tak si kadai ya ke yok ke kot hapok ke jela kam tam lelei bakala dai lepa ke jela ke baduk tam hadin ke jela Bihar ke company Rapido ke company ke baajing syakri ki pat ba lingba ki thuk arshaka kabala thau ho usnem arajar khatsan hapok ke jela Bangalore Karnataka Bat kini ke company kalawan ban trekam hapo ke jela Meghalaya house nem arajar khat kendai. Henry na do news nem kini ke company kala trekam bian klem kino ki kot kisla ki ba biang ni wat ke jingseu khajana sya ke sarkar jela. Henry ke ba kham kong san tampat kadai ke jing pentrekam ye kini ke company klem kano ke jing ajing shingan ki pat ba ki ba pendan kam ya kini ke company hakalek kawan. Halor gani kajing ya bian ke company Rapido bat kajing bamdan jing shingan ki ba pendon kam ya ka nakal yang unong san hima ulalet ban ye kendo ya commissioner ke transport ke sarkar jela uba Karmalki ubala ong bamentahi kidang dontang artli ki aggregator ki bala yo ya ke permit ki ba kintup ya ke jet 24/7 bat ke any right bat kin kamai bat kit ikinong let nong wan hapo kani ke jela Uba Karmalki uli atho ba ula lumru ya ke jinyalang ya ki aggregator baki nyo penrung breu kambon kenang baki pat ba ki nyo jingtip baki don ki company thuk ki ba ajing syakri ya ki pat ba bat kini kim deishu ki bidang long bian namar kini ki thuk ki balayo ya ka permit ki habban don yu number plate wrong stem bat ki habban ta ya ki jingtho ha ki thuk jong ki bike taxi Ula ong ba unsa pentip pat ba kiladon ki aggregator ki bala itho da kaan bat unsa pharu de jingtho syakito ki baju yat bian bala ki kwa ban kamai jakpo ki dei ban wan ban register yala di kum kita ki aggregator lani ki la ban register yala di hapo ki aggregator ki bala don lepa Shishu ula ong ba ansa aipor kum basipo ni khatsan sngi ya ki thuk ki ba yat bian bat ki badan hapo ke company Rapido Bat nangta ketenatkan sepen de ki kam ya kino ki bayale persya bat ki basuka mai bean. Uba Karmalki ula ong ba ketenat kadang yai wat ya ubreu ubare utra jong ka Rapido bat ketenatkan sapha de ka show cause notice ban pha weng no ya uap jongka bat ula mahamru ya ki pat ba balada kindang yai pendon kam ya uap jong ka Rapido kita ki pat ba kin hab ban ba hi ya ka jingkit khle shimet Bat ladadon kano ke jingjiaru ki hab hi ban shimkia. Ula ban rapru de ka baong baka tenat kam kwa ban penduk jakpo ya ki breu Henry ka jing kamai jakpo ka de ban long de ka lenti ka baki pat ba nong let nong wan ki de ban chngain lang la ban rap uba Karmalki. Hadin bala sapriang ki khubor nakaliang ki samla ki baju kamai jakpo de ki thuk arshaka ban kit ya ki nong let nong wan hakeleng ka sor shlong Haga snisat jan ke kan rel trik ulbayar arjar arpusau kali ya kenduk lang hamadan malki shlong ban shimrai kumno ban le nang ni syakman hadin bakala mi ke jingkhang lat ban kamai bean klem da yo ya ka permit bat sew khajana syakatanat transport jong ke sarkar jela Shisho nakalyang jong kina samla hapo ke jingelam presiden usamla ki nong kendri Dakawai ke jingmut kila rai banyak kendo ya commissioner ke transport ke jela haga sngin engkong jong katayo ke khat pratrik ulber na ke benta ban pensngo halor ke jing bat ke jingbam ya dan benta jongki bat ke company Rapido So nakalyang jungi mentasi khot ekane ke jingelang halor ka issue ko ba ngingi de nakalyang jungi ngi de kini ki bakamai arsaka by taxi te nakalyang jungi ngi laai jingtho sha ka sarkar te nadu last year kadba ka sarkar kamsim na reply ngi halo jungi ta jingtho te kadba menta na po DTO transport department kila pelaj ka permit te halo jong ka permit anda nangi ki members baro ki bai kamai kindalishim te ki ong ba ngin haban asit bat ki we ki company dan nakalyang jungi hakatuka points an order ka bangla ai po transport minister ngilaong ba nakalyang jungi ngikwa bangin ngin shime ka permit ngin siyo ka permit ba ka tax ling ba jong ka government ngin kwa ban let ling ba jong kinu ki company te nakalyang jungi takatahi but ngikwa namar ba ngin long individually but self benefits katahi nakalyang jungi
Tengi iba menen nak kaleng jong transport i khamat ki dei loong ba kini ki ba kamai rapido nama kini ka apps ka dei na po Bangalore kin itu tau breu ki loong ba kalong bi an te phila ban khndiat ban kran halor kane kuno ba so jong ki halo jong kata ngingim dei ki bakamai rapido ngingi dei ki bakamai de skuti jong la disimat takadaw ngin sayang offline ro nama bale bangi kamai da ka skuti ka jong la jong ni commute ling ba jong nu apps nama bale kane ka di kalat ka kam bayo kam yo jam jong i khana samla baro te halo jong kata te ngim don ni halo jong tau apps jong rapido ni jong kino ngim don takadaw ngiyeng ti jal la jong bangin kamai kemat hadu menta phi na kaleng jong phi kemat ki dei ki offline ha ngini ki offline riders tangba halo jong kata ro ngila ai ki tu ki points and order ko banglao ya ka sarkar bangin sim ya ki permit alias nginyo identify nginyo ki kinja identify ba khanang makan sok kale kawan di customer hadu menta ka nongot ki dan seha kane ka hadu menta te ngidon kumba lai spa tam ngim la ban batai exact ngidon kumba kumta lai spa tam kini ki ba kamai ya asyaka ki la register em le se ka dan em da ka mahdu menta te kampat dun kanu ka jing register ngi kamai be kum to ti takadaw namar ba ka jing bom register ka dei ha ka jing bom sim kit clear ka sarkar halo jong ka to ka jing thok ka bangila ai mangi tingi bagi ong ba kin kum goto ka Z 24/7 dai kato ka dei ka company ka ba na po jila ka bala itu da ka sarkar jila ka bala ai transport hato pin let's say da ka sarkar ka sim bi an pidai ban sim ban kamai te fin register ne ambat kini let's say halo jong kata te ngi ngila ong hi ba ha ka tu ki points la don ki bon ki points ki bangila ai ba namar kini ki bakamai kamde ka bakamai kalong nganong kum ki taxi sisto ti takadaw kalong ka simjing ba hingi bangin kamai sabat ki wegi company ladang siu ka permit ba ka tax sa sarkar ngi haban siu sai gitu ki apps nama gitu ki simple right te kalong ka simjing nama ka jingyo jingkot lo kamdai ka babyang te halo jong kata ka momot ba khamtam ngidi ki two wheelers riders ki bike taxi ngina kamai ha ka por slap nginyo kamai kan no te khamtam halo kata ro sa ka por telang nginyo kamai tang kanot trip tamon pendap yu ile diru kamlong ka basok kan te nakalyang jungi hi baro te ka menjor ka pamenta kalai ba ngi kwa ba individually ngim kwa bangin le bat kinu kan Pila sim jubir non naga government ban kamai pan. Kajingbit kata kan kajingbit te nomor ba ngila ada ai gitu ki nadu lasia ngila ada ai gitu ki points an order ki jongi ka bakari ka sarkar kampat ajingbit yangi te ngile kumno habang imdon kamdon jam te kan ni kadikala jo kam jam yangi khana baro Tementa nak leng jong phi le se phi dang thun em man le ikandu biang ban yakran biang halor kane ya ka sarkar pat la ne ya ka DTO ka jimenjor ka bamentang singi ka bami nang ne kadi ka ba ngimut ban ikandu biang next week ya transport minister buram jongi te halo jong kitu ki points an order ki bangla ai ki bakar reply kam padio te katai next week tifin le menta ba fin pat yo ban ikandu le se kila khin bi an de ban kamai te nak leng jong phi phin sange shwa ka kamai ne phin dang continue ban kamai ne ya ka jing khen bi an de ngim soi ro ban khen bi an namar ngim de ki khana ki bangin tu ni yang nasam nang ne nang tai kadi ka kamai jak po jong isiman ka bangi kamai hi ba imi la jong kiti kejan te ka ba menta ngi nakalyang jungi baro ngi menjor bet bangin ya kamai namar ba la dangim kamai ru ngi thiet thiet yang asam ngi thiet akai ka long kai ba jinjak telada ki pulet se ki bat ipi na man i katkum ko to khubor menen ba mi ba ki pulet kin pitngor la ne kin chimkia kin bat la pin stomach to ba kamai bi an kumno pin le se ha lada ki pulit ki bat tengin ong be baka jing thok ngin adam ai ko sarkar to ka sarkar ka khampat reply ngi tengin le kamno kan habang emdon kamdon jam tengi haban lada di man ki khana ki bai di drugs ki bai kumni om tai ki bang itu ithem ni yang nasam te ki la ban sim ha bok an ki kan ngi bang em dei te kum kita Pila jik kami DTO ayo kalau kena jempan jembet. DTO ngila kendu i balamen to ko poy dang don balamen ngila kendu ya transport secretary ngila ada kendu ya transport minister ngila ada kendu ya home minister ngila ada kendu i deputy jika iga le se ka jubab ko to por ke apni phi kajubab ki siongin sa reply hadin te mentala kan as of now te kalong ya ka bamenta kalau ni prak nai banai mo yang pat yo jubab te fi ong ba fi kamai offline dei le se phi kumno ki briu ki itu ya phi ba phi kamai ro pido phi ka don em ka stand ba phi yang
Tengok macam berapa macam kali jong ini mah kan lihat cuma piang tan lebih kuat long individual. Hanggai pada dengan ya pada sum seneng kini ki bayang surat makanan ya pemi pada kereta pada rapido. Teh haluar katu ba kai bukan pan ong. Kata ngan batanga si namar menta kalau long mix up. Ngimtip ki kunoi kena rapido ngimtip ki kunoi kena ki bodon mat ngi ngimtip ki kena jong ki we ki company. Te kalau long mix up ngimla bat nong bau ti di kena jongi ngimtip yu di rapido ro. So nakaliang jongi hi tangi bakamai nyong bet kong fenet dak skuti ngim ong dak anu ka ayo kan. Jadi saya kum nak kalian jong pi pada kum yakini ba ong nak kata ka kum ka sang jong pi ai lani pen an em kum kata ka kum ka jing itu ya ki lani ka kerteng lani ka ai kenang bagi beriru kin nak bentip ba kam dei ka rapido lani kata ita ka wei pat. Ya kata ya ka pementa takadang nga ba nakaliang jongi hidai ngimpat yo ka approve na po ka government teladang ila yo ka bumut ngin salak banjam ki boyok sebas kamat ya ka pementa hidai ngin long individually ngin kamai ka long lala ka jong ka simet kan ba pila banjubak kalau kita ke cingkling mah tabang ba pi kamai offline te brio kumno kitip pi lane kidan em gistan lane kanu kur kombi kamai. Ya kata madu ningkong swa kumnung itip an kamai arsaka kadai ya ai buram ya rapido mah ni kasi ngimpat tip an swa kumnung kamai arsaka lingba jingwan so rapido ngitip an kamai arsaka de ha kapaningkong hing ya kamai online bat ndang ila kamai online ski ki brewi lalong ki hikai yang kumnung kamai offline bapa namlak teban book you app subhase libu nga apa request ki brio nang ni panong em umban sih hapan laj am kikir ki teh dia suki katakan ke penuan niki ba ngin kamai offline mendai tang kata bagi peni maki bat kawairu ka rapido company ru ka riat kalong kapadet ha yang bagian siau ki at bon ni dia ngim dap kan dia kambiang yang hayi yang asam pen dap kom dia kambasam mentalik sayiram takadang sapun poi kamai offline Takin kadan kastan ba fi yang la sa. Kistan kidan ngilapan permission hi niki in charge jongki traffic baper kidan bangipan apo matran dan apo nang temai pan matrati. Dia kata permission pan play yo. Ki napo ka tanak di kisu ong yang to kata teli undai bakan blok nomor kiru kisu nomor ki badan kam tu kisu i ba ngim de bengitu nding thiam pembela ada ong persen ngi kamai ka hak ban em yel dia kara kisah ai lat ni ban berkador kum pa phia pen bet niki kador hi te ngi sia adjust kum ngi pentam no nakador online malu malakan katukan dah lor jong kador deh kadar kum nang ni suntan nama kipanca bibi ha dah lor jong kata kador kan batai mga kalalong kador ka iki ka bang asim khindat kham tam mo asim khindat kham tam ya ka taxi nama belai nama bak ngimpak don identify cuma ong kampak don jing itu yengi bang idiki bakamai asaka ti ya ka pamenta nama ba ladang ilek kum na malki namot pran chubo suppose namot pranah malki point ngisim san puringa ti namal ki point ka jenjar yengi bangin yo seti semot pran takadang ngisim san puringa nama balik empat nomor keempat verify tan apa government ini bang indiki bakamai ondang kila verify bat government nginlet up down nila yo ki nomor balik ki customer ki passenger kila itu ini bang indiki bakamai Napa? Tiga makaram ta vision punya snow shu bakara pido. Ami komen snow ile na do ningkong ro ngi kamai individual bet kumang ngi kamai individually dia karai menta ka bang ngi ong bang ini kendu stang next week yo transport minister tingin niya pat ya kai ka kabangin cycle natin ng takan. Terlihat sih nang niya semua pada yuk kita na pada yang jumpi kumpa pila ang mo. Lagi berdongkan na keteng jung rapido ay pat. Amar ki video kimla bantip am. Ya kai pada kasenjam pensiun na kaliang jumpi. Nakaliang jungi hite namar ngiru ngim takadang ong ba ngimpat long identify te wat yang hang niya para ngamtip no bakamay rapido ro. Sto namar ngimpat identify ra yangi. Dela dah kila identify ngila itu kan no kena makamay rapido no body jongi ngila sto.